Kakten jong blame takasi kalong nagashti ka ba ar sya kinong korin kalong ka ba khat ar kadakot ka ba khandai kakten jong blay ka ba ongkom ni te ulo ong hanga ka jing ai e jonga ka dap yang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing tlot da ka ba kamen namar kata nga khamle thau burom ha kita ke jing tlot jonga khnang ba ka bor ukris kan yo shong sa hanga upol ulat ho ya kani ka khot kum shi bantana ka shithi ka ba ar jong u sha ka balang hanong korin ulakran shphang jong ta ka jing ha ka do ka jing yale ni ka jing shimet ka ba ukerpat na utrai uba uble ban penduk no ya ka jing Henry uble ha ka jaka ba un shim no ya kata uble ula pentikna ya upol ba ka jing ai jong u ka labiang bat ka bor jong u ka tengshain tam lengba kata ka jing tlot jong ubreu upol ula pediang ya ka ne ka jing shisha daga bas ngau tho pa ka jing shenya jong u ha ka bor jong uble ka long kata ka tenlong jong ka jing job ka ba kanjaman sim jong u ka jing long ka jing man jong kani ka khot upol ula kendo ya kata ka jing shimet ka ba ula khot ka jing ha ka do ngimtip tikna ka kata don ki ba perkhat ba ka de kata ka jing ha ka met ki wipat ki nget ba ka de kata ka jing yele ka ba kenja mensim ni ha ka jimut ka jing perkhat ula duai laisien sha uble ba un shimno ya kata ka jing jong Henry ha ka jaka ba un wengno ya kata ka jing naka jing jong upol uble ula ayu da ka jing jubab ka ba kamper da ka ba ongkum ni ba ka jing jonga ka biang yame na ba ka bor jonga ka long ka ba janai ha ka jing tlot ka ka jing mut jong kini khot ka jing jonga ka biang yame uble ula yathu ha upol ba ka jing jong ka jing bha ka jing yarapat ka bor jong ka la biang ban penne pensayu wat la ke jing kidang sa Henry ke jing uble kan bor yu ban sha yaka nang ta ka benta ka ba ar ka ong ka bor jonga ka long ka ba janai ha ka jing tlot habangi sngo bangi tlot ka long ka lat ba uble bo un pen ya ka bor jong hangi ki jing yele jongi ki thau jaka ya uble ban trebor ha ka jing ka jongi upol ha ka jaka bo un sngo le ran lani un sngo sharem ha ka ta jing tlot jong upol ula jet ban lekmen haka balai namar ka jingtlot jong ka ailat ya ka bor ukris ban shong hau ka jing uble ka biang na ka minta jongi wat habangi sngo ba ngila sha ban khia haka ta jing haka ta jingele ka jing uble ka la ban kit yang ngilang ba jongka ngimde ban shania halaka jong ka bor halaka jong ka jingla ka jongi ka bor uble ka tengshan haka jingtlot jongi haba ni kam bangim la ban le marwe mat ngi shania haka bor jomble utre hakurkom kba ngimla ban motor to long phi ki bru ki bas ngau bha ha ki jing kumba upol ngiru ngila ban nyau ya kata ke jing jongi kum kata kalat ban mat ya ka bor uble ban nangjan shau habangi pha isha ka jing ka jongi ka badap da ke jing ele ke jing ha ka jing ko ti jing khia ke jing ha ka liang jong ka pisa ka tengka ka yo ka kot ka jing ele ha ki kam ki jam bat ha ki jing ngau jongi bat kiwe bursen ngi duwai ba ki ni ki jing kin jano na ka jing jongi ngi duwai ngi kerpat yo play un shimno ya ka jing ya ka jing jar ka bangi shem ha ka jing jongi benta tenre teng ngi sio kumba omdan ka eru kata ka jingkala dan ni kata ka jingkata na kata ka jinduai ka jongi Henry ka ni ka khot ka penkan mau ngi ba ka jing jong uble ka biang wat haba ki jubab ki bangi khimit enti kimwan mardor Henry kinwan hakwe kaski teng ka ka bajia ha ka jim jonga menta habang duai sho uble yang aya ka ne yang aya ka tai teng hakum kata kapor ngimyo sngo ya kata ka jing jubab jong ble Henry habangi phai sha ka jing jangi menta habangi khimi ya kitu ka jing ya kitu ka jing shem jangi ha kitu ki por hangta ngilaban sngo tho ki ka jimut jong ka tu ka por lani jong ka tu ka khlimat ka bangi kendo ha kitu ki ski ha kitu ki por ha ka perthai menta ha ka ba lapan long ble thau ya ka jing long janai bat ka bor kani ka jing tho ka hika yangi ba compare ban long ki ba red dan ni ki ba don kata ka mensim jong ka jing sngorit
ka jing pediang ya ka jing tlot jongi ka peli ya ka lat ya ka bor uble pantre lengba jongi kum konuksa uwe uba yele persya ya ka jing huslai ula banom yo i ya ka jing bengkot ka jing penkhia Henry lengba ke jing duai bar ke jing shania kimat ya ka jing suk ka ba penek pensa ke jomble kum jo ru ubriu uba yele persya ya ka jing pang ula ban shem ya ka bor uble hakadur ke jing suk hapo bar ke jing yasha wat hagipor iba eru kani ka dekhot ka tenjo yangi pan pet ya ki jing tlot om kum ki jing bomla Henry kum kilat ba ka bor uble kan tengshan de hagipor jong ka jing yele jong kita ka jing ba ngi yajan batu bat ni mat ya ka jing don rengkat jong kampun sin to ble ungkur khu ya ka ni jing sngap jong ya ka ni ketien jong ble tungin wan hak man jong ble da ka baduai tungin duai ble buk pa jong i ubah beneng ni aingu ya me ya kata ka jing ai jong me ka ba me kershan yangi lengba jong kita ka jing tenju jong i baro yarap yangi ban shania ha ka bor jong me habangi sngutlot but penken mau yangi ba ka bor jong me ka long ka ba janai ha ka jingele ki jongi hikai yangi ban shania ha me bat ban yo i ya ki jing ki jongi kum kata ka lat ban nangroi nangsan shame ya kini ki iki barong ipan shame ublei lembau trai bat unong panim jongi ujus kris da ka bor bar ke jing pengku bor jong bersin bakoi amen to ai bo ble ungkur khu ya kani ke jing sngap jongi ya ka tien jong ble bar kham tam ya ka jing shim benta jongi ha ke jing duai uble ungkur khu ya pi to ai ba ka jing suk ka jing san jong ble kan dap kerhai ya ka jing jong pi ya ka jing jong ka yeng ka sem jong pi bar kham tam ya ka jaka tre ke jong pi bar ka ka bap hidon ha ka jing jong pi ka mission ka bap hidon nak benta jong ble to ai ba kan urlong lengba jong pi ha bap hidwai sho ble wat do jing kermen uble udan ka jing thumu ka bak ham krau ban ya ka bangila ban mudur ha ka jing mujongi teng teng ha bangi duai sho ble ngim yo i ya ka ka jing jubab na uble Henry to long pi ki bru ki ba yasha namar uble udan ya ka jing kular ka bas kham ka jing kular ka bak krau lengba jong ka ni ka tien ka bangila yo asngu ha ka ni ka ski namar bakata ka jing ai jong u ka dap yang yangi namar bla penjanai ya ka bor jonga haka jing tlot da ka ba legmen namar kata ngan khamle thau burom ya kata jing tlot janga kanang ba ka bor ukres kan yaishong yaisa patna to bleng kur khu ipi sajisin ku ble shibon nak menta ka prom jong ble tongin onglang amen.